Kjclf na Kjclf jong unong san Hima. Ki Ñiam Ñiam baper ki bahapo ka Khasi Jantia Christian Leadership Forum mentakas ngi ka arfu artri ko benai rempang arjar arpulai kila pha da ka shithi ha ka bayadai bat ka jing Pyrthuh bot bat jing pendon kam bakla ya ka Jingrwai Ñiam ya ka bala ai Kyrtong ngala kut jingmut ban bot yu jisu ka Kjclf kala Pynpaw ya ka Jingsngewsih ha ka ba wei ni ki Kyrtong bat ka seng jong u kila pendon kam bakla ya ka Jingrwai Ñiam da ka ba pen kala sha ka Jingrwai ya lap election ka kinhon kala ong kani ka jingle pharsi ba khlem perkhat ka bo ya ki jingkli halor ka jinglong rang ba jingmut bat ka jingdon burom jong u Kyrtong bat ka party jong u bat dei ki pai ba ki banrai Haga shithi bala yo la ong baka forum kala kentu ya baro ki badan bentah ki election bakin kiar negi jingle negi jingkren na ki jingsyukor badru ban kiar rai raidam ya ki jingyale jubor Shusho ka kinhon kala kenturu ki nong snong bakin pendon kam thikana ya ka hok banjit ya ki nong mi khamat da ka jingya tiplem ka bashai bat ka babha Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. Five commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Kabording ha Meghalaya kalipman ka por Congress ka kular Bandung du boarding ha nong kendong ni hasar. Five commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Vote for your 5-star Meghalaya. Vote for Congress. Ka Kjclf ka TMC na kabinta ka Meghalaya. Ka jingpintik na ya ka laway baprenay. An ay jingarap khat arajar tingka shisnam shaman na ki long yeng jong ki khinna ki bapuliya ki school sarkar. Na markata ka TMC kan ay shilak tali ki laptop shabaro ki higher secondary bar ki khinna puli college ban krishan ya ka puli puthi ka baminta. Hakane ka apnyo trek urempang Shan ya ka sap jong pi haki artli ki sentil bat kershan ya ka Meghalaya TMC.